Hadian kejingi ki de kelenti ke bajai-jai ke bakila penlong hau benai risau mentah kesenam arhajar arpuai. Haka kendai trek unai wiang kinohi kai jengki skul SSA haka jela Meghalaya kila mipat ba biang syasurok bandawai ki hok jengki. Hagani kesingi kinohi kai skul SSA na brok khatwei tili ki distrik jong jela kila wan kenong ba shlong bandawai ki mat ki jengki ke lebu akmat ke sorkar mentah lakat tukane senam. Hagani kesingi kini kinohi kai ke pelong syuara ke jingyat pat ba de ke basdang na jayau na jan ke jakatang breu bat yat ter ke jayau St Joseph jayau pedeng bat penkut hamadan student. Hamadan student pat la penbut sra ke jingyalang pat ba ha kabar gi spagot kinohi kai jing skul SSA na barok khatwei tili gi distrik dawan bani Shim Benta bandawai la ke jong kohok. Hagani ke jingyalang na lor ki spagot kinohi kai lawan ban ajing kerchan ru de ki seng bhalang bakentup ke HYC ke Hito bat ke KSU. Ki jing dawa jong ki khatar hajar sanspa asau puingut kinohi kai SSA ke jela ki bah khmat apo kalama jong ka Meghalaya SSA School Teachers Association ki kentup de jing pertamai no ke rukom siu tulap de ke bakentio no ke jing siu ban pen scam kinohi kai school SSA kum kinohi kai sorkar bat ban siu no ke tulap ke basa jong ki na du ubnai jeliu hadu ubnai risau mentah kesenam hajar apuai. Hadian ke ba ke jing dawa jong ki kam syam lo urlong mentala bun senam kumtah kan ke singi ke kenhun jong kinohi kai kala dawaru na menteri rang ba ke jela Konrad Kongkal Sangma ban bujri no de weipat menteri sorkar ban kemi ya ketenat pulih putih badah ke juk kopor kala aipod ke sorkar ataryo ban penurlong ya kini ke jing dawa jong ki minister haba ki syong haka ying ki thlam siu ya tulop ke haba ki shim ya ka haba ki syong haki kali ka thlam dai ka tulop ka ki siu ka don la ka jong ka alwan ke juki kim skau thu ya kata haba ki yo ka tulop ka silak arak ki suthap ka jabla gi ki no hikai khat khandai ar khojar daga to ka juk bisa gi pendan kam bantin khau bantin chor bantin jinta ban benda boy school ye ki thun bat tumta ter maro basmu thu ye ki jinge kom ki no hikai isgo thu bagan ka jiksa ban bang ka jungi kalong syaba pala hagar ka sorkar kat bagi ski ki por kinang yat chakman ka jiksa ban bang jungi ro kanang wan na ko ke por school Watnya kamat dan ki minister jungi ki bala batai ki bala apply dala dia watnya kamatri ki pas da ka bashuli tuition da ka bashuli de school ni part time Henry haki khon chopi hiyo ya kala ban play school ki school ki babiang ka jing siu ki bom dan jing tai ai lamar pi biang ka tulap ki school chopi ki dina ki biang bat ki to ki no kai do wen to Henry ko sarkar berkat lem ya kito kirip kiria ki bapen job ye phi ka bapen yo ye phi ya kato ka gerdan bapen shong ha ka suki bapen don ye ka bor ban pen yai bagi khun chong kito barak hoy ki don hakti chongi ki nong hikai SSN nama ki babuni ki bapen job ye phi nga tharai ki de ki dok ki rang li ki bom dan la dan bat kom badan ma phi Bambu ya cek school standard, bambu cek school remdor. Berkat yang ini kita ngikai lada, pikum ke sorkar, pim berkat lem nak kebentar jongi, ngikum nokeng, ngila ban berkat lem nak kebentar kita gikon jong kirim kiria ke konstituensi jong pi, kiba penjob ya pi, bengin lem hasu shu nak kebentar jongki, haba kapko jongi kapeli. Ngidon kamban yo bor. Lada cisngi pi klembam dalam ye piong pitlot berkat yang ini laksan benai kuno kengi in na insol ya kini ki breu ki bola bet yu sampai jong ka jinang jing start haka jelam khlia jong hi barawai kat ngot kini ki manstar ki mle ki MDC ki officer ki badan ki pas na ki school balang na ki school senam na ki school hima ki school raj bat ki rusimet wajan baro lada kile kamkai yakni demand ki genuine demand jong kinohi kai masasa ngaso bodong baksorkar kan le kamkai ya kalawai jong kapuli puthi nang ni sakmat bagi breu ki panabar kin kran ban yang i bang iwan ra kompas thamai bang patlap hakano kono perthai no
ka jing bit na ta khadau ngas ngo tho biang ya ka jing sngo ke jong pi kinong kai la do udon nu khna ubaduna ngakan mau yaladi habang yiduna mansua podang le school akan mau ngiduna ba hendi sister bashim hendi yangi idas taking care yangi ida hikai yangi ngasu tho ngayoi bahaba ki khna ki duna ka mathematics science ki dong hikai ki taking care ita ki khna khnang ba kumno jupas ren ke poi ke pot bah ka rasan pat ba layatok mano ba khambi Lada ka state government. Tadi lada Chief Minister Badan Brom Jongi isa kontrak ke Sangma. Lada im slide no ya ka portfolio education department da isa lakmen rembui kabanongkong kabaar lada kim penurlong yakini kimatching dawa Jongi lightly hapo RTO na do kasgi bakin receive lalikin piang yakashiti nangi hatin jong kata kapor pia menjur nem bangin lek tit jingkang syapok Meghalaya High Court hakabai day but ka issue number 1 kata kalong ban penkendria yang i baro ki Hajar Sanspa sa Huwengut kinong hikai SSA Napo State Implementation Society, Shapo State Education Department on regular basis. Pimenjonem!